Shi bynta ban pynpaw pyrthei ïa ka sap ki samla ïalehkai badminton kiba dang sdang kiew ha ka district bad ka jylla hi baroh kawei, ka Ri Bhoi District Badminton Association ka la shim ïa ka sienjam ban pynlong da ka lympung ïalehkai badminton ba la tip kum ka Open to All Badminton Tournament kaban sdang naduh ka 15 haduh 17 tarik Rymphang 2024 ha State Sports Council, Meghalaya Indoor Stadium, Umlyngkdait, Nongpoh. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Frankie Lyngdoh, President ka RBDBA, ha ka jingdon lang u Bah Anand Swet, Secretary, lem bad ki dkhot, u la pynpaw ba kane ka dei ka rynsan na ka bynta ki khun samla kiba don sap bad kiba dang sdang ban kiew ha ka kam ïalehkai badminton. Namar ha katei ka lympung yn ym shah ïa ki nongïalehkai kiba la mihkhmat ïa ka jylla. U la ong ruh ba ka tarik ba khatduh ban pdiang ïa ki nongïalehkai kan long shuwa ka 14 tarik Rymphang, ha kaba ki jingïalehkai kin don lai kyrdan ba kynthup ïa ka men's single, men's doubles bad veteran doubles 40 snem shaneng. Te shi bynta kaba ngi la ïarai ha ka meeting ba dep ba ngin don ka Ri Bhoi District Championship kaba ngi long ha u taïew ban wan, naduh ka 5 tarik haduh 17. Bad kumba ngi la phah ïa ki brochure lem bad ki WhatsApp sha ki newspaper, ba phin kumba jingpyntip ïa baroh ki players kiba kwah ban shim bynta ha kane ka championship. Bad ha kane ka competition, ngi don ki senior single bad double. Bad kumjuh ka jong ka veteran ruh kiba 45 above. Ka dei tang ki doubles. Te kata ka dei ka jingpyntip na ka liang ka Ri Bhoi District Badminton Association. Bad sa kawei ruh kawei ngi kwah ban pyntip sha kine ki players kiba dei ki current state players hi, kat mynta sien ngin ym lah ban pdiang ïa ki. Balei ka long noh kum ka jingai mynsiem ïa kiwei ki players kiba dang kiew shaphrang ban ha ka senior level. Te kata hi nga ka, ki state player hi ngin ym lah ban pdiang ïa ki mynta sien. Te lehse na kawei ka por pat ngin sa conduct pat kum kiwei ki tournament kiba ngi lah ban pdiang ïa phi, ïa kine ki current state players. Te na ka liang ka association hi ka kyntu ïa baroh ki players jong ka Ri Khasi Jaiñtia bad na Garo ruh lada ki don, ki lah ban shim bynta ha kane ka competition ngi pynlong hangne hapoh Nongpoh, NSA Indoor Stadium. Bad kawei kwah ban pyntip ruh ka long lehse don kino kiba donkam ka jaka sah ruh te sngewbha phin ai jingtip lypa sha ngi, lehse ngi lah ban pyrkhat ba kumno ban ïarap ïa phi. Balei lehse phi wan na ka liang kam jngai jaka, te kata ngi kwah ban pyrkhat ïa kata sngewbha jingtip. Te bad ki numbers ngin sa ai ïa phi ba phin pyntip ïa ka jingkwah jong phi ban shim bynta ha kane ka competition. Bad ha kane ka competition hi, ngi don kin ai ki medal bad certificate ryngkat bad ki cash prize kin ai. Tang kata jingpyntip na ka liang association. Te khublei shibun. Haba dei ba ka entry fees na ka association ka pynbeit ka dei 500 ka entry fees ha ka single bad 1000 ka double. Bad ka tarik ba khatduh ban pdiang ïa kine ki nongshim bynta ka dei ha ka 14 tarik. Bad ïa kane ka veteran hi ngin shim beit 40 plus above. Bad kane open to all tang ïa ki men's. Tang kata, khublei shibun.